Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Jan kulmar hapoh thanat mih ki jingïania hapdeng ki nongïalam ka KSU bad ki pulit. Tang hadien 5 minit ba ki nongïalam ka KSU ki rung shapoh thanat ban ïakren, puk la mih ki jingïania kaba la jan poi sha ka jingïakulmar, hynrei kham hadien la lah ban pynthanda noh bad ka jingïakren ka la sdang biang. Kumna ha social media phi pynlait baroh khoit na mynta u paidbah mynta phi ong marwei. Ha ka por ba phi leit kem na ki dkhot jong ngi, hato phi wan tang saw ngut? Em, hato phi wan tang saw ngut? Phi wan da katno tylli ki convoy? Mynta ba phi ong ba ngi ïaleh kren shapoh, phi shah tang saw ngut. Kata kaba tang saw ngut ngim shah. Ngim lah ruh ban pdiang katne katne ngut hangtei. Kumba jinglam ni. Saw ngut ngi kren, kata ka shong ha phi. Ka shong ha phi kata. Haba phi ong kaba ka don ka office, te balei phi leh rah ki dkhot ki sha. Nong ïa ka jingïakren. Nong ïa ka jingïakren. Em, kata ki kren tang shi miet. Ngi lah ban ïakren. Kata phi ka jingkylli kaba mih na ka liang jong ngi, shi miet ruh phim buh hangne. ताला से ताला लेके आओ, लॉक जल्दी।